kedai All India Radio Shillong ka khubor ban puli dailu setas in kini kilong kimat pakongsan jong ka khubor kawat yakran bashipau pedang ka sokar pedang bat kinomi khamat jong kisang nongrap kan long menta ka sungi New Delhi in pelat ka niti ayog ya ka sinshan ba a jong ka India Innovation Index Ini kendo ki Menteri Sarkar ka Meghalaya yang Menteri Korbari Amit Shah banyakran halor ke ILP bat ki wede kiman bat lapen khamti ho Menteri ka Sarkar Padang Kiren Rijiju ban pet saya katanat Ayush Kawat yakran ke bashipau hapadang ka Sarkar Padang bat kinomi khamat na kisang nongrap ke balabo ban long hning kasngi handrai kan long no menta kasngi New Delhi ha ka jing tho bala penni ka tanat karap karyang jong ka Sarkar Padang kala penti kana ya kasngi jing kendo bat kala ongru ba ka Sarkar Padang kan shimkhya ban weng no ik jing e jong ki nongrap u Anil Ghanwat jong ka Shetkari Sangathan ke Agri Economist u Pramod Kumar Joshi bat u Ashok Gulati bat u President ka Bharatiya Kisan Union u Bhupinder Singh Man kinlong kisangut kit khot jong ka committee bala thong da ka yem bishar ba khli do jong ka ri u Bhupinder Singh Man u la weng no elade na ka committee bat mission benta ha ka jingalang Kaniti Ayog kan pelat yang kesension ba jong ke India Innovation Index dan ba ka video conferencing minta kasmi bat en pelat ya ka do Vice Chairman Kaniti Ayog he u Dr. Rajiv Kumar ha ka ba nya don ringkat ru u dekat Kaniti Ayog u Dr. VK Saraswat bat u Chief Executive Officer u Amitabh Kant ha ka jing tho bala penmi Kaniti Ayog kala ong ba ka jing pelat ya kesension ba jong ke India Innovation Index kalong ban peni ya ka jing trai shitom jong ka sarkar ha ka ban ra ka jingkala ha ka yok ka kot jong kari sho labo ka dhanru yiki janla bat union territory ha ki atli ki benta kata ka jingmi bat ka sanshar khadar ke India klamang jam sa prang ha ka jing khun jong ka persha e ka klam COVID-19 ha ka ba kila don palat shiklor arlak arpu pra ha charmut ki priu ki bala koin na ka jing pang hadu menta dakani ka recovery rate ha ka re kala ke shaka khandai pon reo point reo pon reo na ka shispa Hamisoram ke jingdon ki priyo ki badang shitam kala her saka hinyo po khandai ngun haki arpo saw kan tabala dep kila don rewut ki priyo ki badang yo thamaya ke jingpang COVID-19 bat sanwut ki blayo jingkoin da ka ne ke jingnang duna ki bayo e ke jingpang bat ke jingnang bun ki bayo jingkoin ka recovery rate haki jilla kala kenjo saka khandai po pra point not pra nakashispa U Chief Electoral Officer CEO jong ke Meghalaya uba FR Kharkongor ulong bak Election Commission jong ke India kala sedang ban penyak caprang ya ke kam ling bak jing start technology bat shen kan sepen bena ya ke jing penmi ya ke electors photo identity card lani ke epic ha ke National Voters Day ha ke ba uwei pak uwei unong tap vote ula ban download hala ke jong ke mobile phone len ba ke voter app ke bala tip kom ka virtual epic CEO ulong bakane ka epic kan omcha shu namar ba nbo ya ka ha ka DG locker ulong ru baka jing penmi ya ka ne ka epic kalayat kaya ya rengkat bat ka phang jong ka National Voters Day menta ka snem kata ban penlong ya ki nong tap vote ki bala sha pen ku bor ki ba husian ba shangan bat ki ba yo jing tip kane ka dai All India Radio Shillong ko bon lam shapi ya ko kubor Laitli kijing mlian bangi barong ide ban bot perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut. Penjingai iwei na iwei pan. Habai dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat betab bahaya ka khmat bat le e kita bonsin. Tung ini trelang bani le persya ya kijing pang COVID-19. Ban petang biang ya ka khubor Ki Menteri jong ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA kenya kendo yung Menteri Korbari u Amit Shah banyakran ba usha pang ka resolution bala pelait da kayong dorbar thawan ka Meghalaya ka bakantu ya ka Sarkar Padang bakan pentrai kam ya ka inner permit hapo ka jala u Menteri Korbari unwan chingo ya ka jala ha ka arpaulai bat arpau saltarik menta ubnai banyashim benta ha ka 69th plenary meeting jong ka North Eastern Council NEC
Deputy Chief Minister uba Preston Pensong ula pentim baka kenhon nomi khamat jongki menteri kenya keranru halor ke jing ka Japur bat ka Assam batru halor ke jing penkala badon kam haka sticks schedule jong kariti sensyari bat ke jing kentup yakakten khasi bat garu haka 8 schedule. Lapan Khamti Hau Menteri Kesoka Pedang Ukiran Rijiju Unpet saya kata Ayush hak jing pelat kubur nak Sekretariat Presiden laong banamar ke jing Syak Sumaj Menteri Badai Pet kata Ayush Ushripat Naik hadirin bola mensal nak aksiden namar kata lahaban IT Shipol yak negatnat Hau Kiran Rijiju nalor kitnat Badai Ban Pen bat unbat yak negakam tat hadu ba Naik undawan Trebiang. Kasoka Pedang Kalarai Ban Rakhe ya kesikha jo Netaji Subhash Chandra Bose katak arpholai tarik ukalalangkon kum ka parakram diwas manlagasnem ka Ministry of Culture ha ka jingpentip kala ong balashin ya kenika rai na ka bantaban buram bat kan mau ya ka mensim bam chupendam bat ka jing sakri ba aitilut jo Netaji na ka bantakari ko omru baki breu kinyai perto ya usinyang bakrao jo Netaji Subhash Chandra Bose hakane kalim khu sngi kha ba shispa arphosan snem jo ka sarkar ka larai ban penlong ya kane ka jingrak he kan mau buram menta ka snem baro shisnem ka ban sedang ladu menta ubnai daki program ba pher Assam ka kanhon jong Election Commission of India ECI kala penlong ki jingalang bat kinomi khamat jong ke seng sang partai ba pher ha Guwahati kinongalam jong ke seng BJP Congress Assam Gana Parishad Bodoland People's Front AIUDF bat kiwei kala penlong ki jingalang bat jinge phlu jingmut bat ki dekat ki Election Commission of India kakan hon jong ke ECI kala yakendo ru yakiwei kitna trekam ki badon bentabha ha ki election banwan nakalian ki seng sang partai kala penpau la ki jingkit kya hakaban penlong ya ki election ka bakhut basuba kambon na ki seng partai ki laban halo ki jingdon kam ban penbon ya ki jakat vote kat kum ka kendon covid bat ru ban penlong ya ki election ha ki ar bat lai benta kakan hon jong ki ECI kala penlong jialang ru bat ki bay de ki tnat badai pet ya ki jingpenya election bakan tum ya ki nutrai jong ki income tax kato ko kubor kala kot nak All India Radio Shalom.